Ti enda kanura kalarung hayeng ru kalik syong bait marwe hakakam rasong kai kamwat hire ye ki khun ne ya ulok ru ka syong bait hang ta marwe namar ba kam kwa ba ki khun ken yu iya ka ba ka khuslai namar kat ba kadang don bat utu ubas lani utrai jong tu ka jem ka ba ka shile le kai ka kamen ba ka kelat lot ya parok ki jing khuslai Henry enda kala po shayeng pade kam la klam da khuslai yala ka jing le jong uta ulok jong ka ti kat ba uta ulok jong ka pade klam yi ba kanora klawan hayeng namar ba ula shong khop akam rathia ba udang reply ye ka message jong ke emma ka bade hi kanora u ong ha ka message I'm so sorry Emma ba ngam yo por ban reply ye phi mene namar ba ngadang bun kam palat hajing trai tis ngo bah reply kam kloi no mentamo ba ngadang up ye phi kum tau daman ula excited ba ban yo chatting bat kata ka Emma tang ba kata ka Emma ru ka klem yo reply ye u namar ba ka Emma ka dei hi kanora ti kum ta kam yo por ban reply ye u namar ba kam pat pai phone ha kata ka por namar ba karang shpoy yeng hi shpang ti namar ba ke Emma ka bade hi kanora kala slam ban reply ye u kum ta udaman ru ula ling ahi ban shap sa ya kata ka message jongka ti namar ba ka slam ula li wat no ya kanora hak kamra ka ba ka shongkai bat ulap ba kadan hakam shongkai ti ula li shongkai lang hajan jongka bat enda ushong hangta ukli ya kanora uang la ja jingdam mentanora ni dang dom sa ni nga ti kanora pade ko ong yu menohi ngadam pi ti udaman ujubab ya ka uang menemen stepat kem dam re lakum katma piella pi ai kam yang lakum usyakri nong tre jong pi tang ba de hipat ba pen ai kam yang ting ting namar ba ngaru baru skatu ngam syam layarap kam lam ya pi bat ngasngo bangan pan map nora halor kata tika nora kas ngam pen ka klam jubab e yu hadian pat uong susu ya kanora ti pilas ngau dan bot ban kren yang ngamenta nora tika nora pat ka ong yu oh pilas ngau dan por mo ban kren yang te utau kepaki kun jongka badai udaman uong ya kanora lada pikran shpang ketu kebangi plan sisian ban le jangkai bat ki kun te ngaran kin kapor te kanora pade ko ong yu Malaysia pijukran kai ben om jdan hire ba pin ngap yanga lada ngan kren ya ka situation shpang ke jede jungi baron ngut te uta ulong jong kanora bade yudaman uong yaka tukran ken ka ai kata ka bapi kwa ban kren nora te kanora ka ong yu mentala lais nam komne phile yanga phim jidan por hire bat nga khan diat ru ni phila dan da kawai ni kalok daman da phidan da kawai ru ye thu yanga nanim singawi ai da phi thu ha ka basai te udaman ula ke jumitareka uong ya ka phila bi ni nora ma phi ngandan le yu da kawai ukran te thek kumba uklam le e ya kanora kat ba kanora klai ilot ya ka jing le jong u tang ba ha khamat kanora pade une udaman u ak tip sngi ba u ak khoi ba takadaw u sai khoi ba kat ka ba kanora ka kran tang ba kanora kam ban pau hire ya ka ba kai i te ha ta ka por kanora ka ong yu lada phim dan ba ye ta kawai pan balai phim jidan por ban nga phile nga la ko me kanong wai ti utaw daman obade ko pa ki kun jangka u ong ya kanora oh dai bang abun kam pala cha office takadaw ngam dan por ti kanora ka kran pun na yu ko ong o kamot mentaru dang bun kam ken bali pat phin wan kren nga ba pidang bun kam ti udaman ru ujubab brut ba jaka u ong hoi kin phi ngadang ban kam bat udaya no de artat shikam rathia nang uklam ban phai khtien e shu yaka kwa hire ban ai sing yaka khandian ru ule ba yaka kum ye ka brew shisngi nang ta de endau la po shikam raru
sedang ban online biang kat ba kan rapat mas lei ma u ka shu jao tang de kemat namar kam sngo thu balai ulang jenglong hadu kan ne namar sendet u change ka jenglong jong u kumta kan kam sula ban pedang ya ka jeng le jong u ti udaman anda ula poi sha kamera ula enjoy ba ka text bat ka tak emma ka bedehi kan tang ba udaman pade omnai pang kata ba kata ka brio ka ba text kan dehi ka lok jong u ne ka kami ki khon jong u ha kata ka por kan ru as ngodam te utang shulai ma u sha kamera kala sedang ban online nang wet ban yo reply no eta ka message jong udaman namar ka kwa ban tip ka i ka jeng mat bat ka jeng tunggu ka ba uta ulok jeng ka udan shilandan but enda kanora kala reply ya kata ka message jong u ko ong ha kata ka message de ba phim ye hi am ta ka daw phim ai por ban tek senga de udaman ulakin dia ka mensiam mars ni i ya kata ka message bawan nak ema but ula reply word klam pen slam show ya kata ka message u ong ha kata ka message okay nado man ta ka sniti nganda ya le kat bala kabor hi ban iPod no EP ban text mo wajju ko slide show ngan persyang baji bangan text kat ka bapi kwa mapi ti kata ka emaru kala juba ben ya u ha ai do biang hi lada long kum tale ban mar kum ta hi kala ya continue baik kata ka chatting juki baru argot nang tadi ka ema kala kali ya u ka ong pila dan kun am ti udaman ulaya tu hok ya ka namar kwa bantok bayo de si kanam tre shu hadien nda u gitu hadien na ta kada ulas dang bani thu hong lot kat ka baulang te ong ya ka ho oi ngala don hi arngot tang ba ngaklam ya shong ya sa rangkat shu la slam na ta kada ken ngapoi text no ya pi namar ba ngasio kenja te pi bangan im sa marwi kum ni nang tadi u ong shu ya ka piam sngoi am ya kata te ka emma pat ko ong u em ngam sngoi re ngale ngaso kuman ba pia thu hok bai kom ta namar ki we kishin rang le ken me thu hok kom ne kom bai thu hok ma pi te udaman ula sngau hero ba ka yaro kom ta nang tade udaman u ong shu ya ka o bas kata namar ngaru ngakman ba kaman siam nado ba pi reply message ma pi ngam sngau lang marwe shu namar ba ngakwa plat ka kan the ko ma pi ka bas nguthu yenga ka bala ban i pura yenga bat ka bayasha ai ka jing e chunga namar ba ka daw hi ka ba ngai shong klat no bat ka kami ki khon ru ka dei namar ba ka snyu jung lang plat te pi na ka ta ka daw saba kam da ba brio hi ru ko ma pi bat ka pam bha jung lang hi ru kan dia ru ko ma pi na ka ta ka daw ken nga itanat ipi bapi bahaman siam bat sebab long per neki wai pat ki kan thei ti ulas tang man yoro ang ta ya ka emma am stu stau shu kanang ba ka emma kan be ya u ti ka emma ru ka bade hi kanora kala shu tu ki amat tang shu as ngawi te ki kan tian ki ba u tho a ka message kan ba ka dang ya chatting bat u ka sngo kum ba kan bethei ka shadam namar ka jing su si jong ka bom la shu ban batai henry ka shukun jubar tang halade yek te kijing kuslai namar ba kam kwa ba udaman untep ba de makahi kata ka batek se u tia kata ka puar kanora kala continue baji panchateng bat u kum ka stranger baji da ka ba kala jubab ye baji u kum ba u tho ye ma u bat kala ong ye u ho ai ken ngaru nga sngau dan bok plat ba nga kan do chateng bat pi ubrio badan boram dan akor ubrio basuthu ya ka yeng kasam namar khambon sin hi ki brio ki blamat ya ki jing e ki kham sngau thu kum no ban sham jing kit khli ya ka yeng kasam ni ngate ngada sokwan palat shisha phi ba ngapoi kan do e text kum ne bat phi ti hadian pat ka emma ka badi ka nora kala thai sam thia palat bat ko ong u okay kata nyen sia text pat mo namar ba mentang la thai sam thia palat nga ban thia no la sha nga balik tre ti udah manru uang yang kau oi tu kata ngaru ngala sam thia ngin thia no kata nyen sia text pan la shai mo ti konora ka badi ka emma ko ong ha oi tu kata
Di kumta kanora kalik no akam ratia bad nda kalik ya kam ratia kai iba udaman udi secret tika kali ya ang olong na do mando kla di secret kom ne ngam chu ya iya pi de udaman ru ang hoi ken pin ish ai hi apa ngam juda kami keren shu ngala di menta la kanu brai shu tang ba pimi ipat namar ba pispan an betianga di kanora pade masun ang mo ba panan kakam ketian no ang ta ko ang ya long la sedang saban keno yang ngapat gen menta panan hi le hi na dang sedang sekeno pad yang nga kom no phim le rai nang ta de kanora ka thai ba yo un sajrong ka ya no de shujing tia ka klam bania shu ya de ma uru le lang no shujing tia tang ba hapo kamra kimekran hi re pro an ngot kia tia la ka tia ha ka ta ka jinga panan baro an ngot